Kumno phi leit ïoh ïa uta u drugs? Kumno ka poi ha kti jong phi? Ngi leit thied kein. Ki don kiba die mo, sha Nongstoiñ ki don bun ba die. Ki don khajan ïing ruh ki don hi. Ngi ba dih drugs em. Pisa te ïoh beit, namar teng to teng teng ngi pan na i mei mo. Pan na i bahaïing ban shu thok beit, ong nga leh kumta, nga leh shim dawai kumta, thok beit, thok beit kein i mei. Te i mei ruh ym tip re. Nga sdang ban dih bad ki shi sien shi taïew, ar sien shi taïew. Te hadien hadien pat nga ka pynlong ïa nga ba ngan dih man ka sngi, hadien ba nga la, na ka sien kaba ar shaneng nga sngewthuh ïa ka jingbang. Te nga pynlong ïa nga ba kan dih man ka sngi. Ïa ita i hynmen trai jong nga kein, ita i hynmen trai jong nga ruh i ngop drugs. Te dang ïaid dang 7 baje, 6 baje kumto ki ïa tan beit sha kyndong, bad i ïaid lang bad ita iwei paralok. I tan sha kyndong te i koloh ki pisa, i ïa bom na ka lyntang, te i pyni ki kein ïa nga ta ki lbong kiei ba i la shoh. Te kum pyrthei mynta lei u drugs ban shu ong, shu phone la poi haduh khmat ïing beit. Ym dei kum mynshuwa ba hap ban da leit wad shitom. Ki jaka ba nga sah ma nga lei long ki bun. Ha khmat ïing beit kiba wan beit. Mar shu phone bad ha ïing beit ki la poi. Ym donkam ban da mih shitom ei kein. Peit ïa ka Street Talk halor ka phang, ki khana shaphang ka jingkyrni, ka lynti sha ka jingkoit. Ha ka 30 tarik u Jymmang, ha ka por 5 baje janmiet, ha DD Meghalaya, bad ha ka YouTube channel ka jong ngi, ka DD News Meghalaya.